Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba ïahap ha kane ka jingïaphylliew jingmut ha kaba ïadei bad kane ka jingbuh jingkylli bad ka competition kumba la ong i Bah, ha kaba ïadei bad kane ka jingai jait kmie ai jait kpa. Te khyndiat na ka liang ka jong nga, nga sngew ba ka jingai jait kmie, nga sngew ba ka long kaba pura bha bad ka long ruh ka nuksa ïa ka pyrthei bad ka long ruh kaba pher na ki jaitbynriew baroh. Nga sngewsarong ba nga dei u briew ba nga ai jait ïa ka kmie. Ym kum kiwei ki jaitbynriew kiba ai jait ha u kpa. Ka jingai jait ha ka kmie, ka jingai jait ha u kpa kam don jingïapher ei ei. Katkum ka jingsngew ka jong nga, ka riti ka synshar ka dustur, uba ai jait kmie u don la ka riti synshar, uba ai jait kpa u don la ka riti synshar ka jong u. Hynrei kata ka jingai jait kmie, ka jingai jait kpa kam don jingïapher ei ei. Balei ba ka hiar ka riti ka dustur ka jong ngi Khasi? Ka hiar namar ba bun ki dei tang na ki briew kiba la nang la stad, kiba la sngewnang la sngewstad, ki la wan pule na shabar, ki la wan kylleng kylleng, ki la long ki briew kiba la nang la stad bha. Ki ïohi ïa ki jaitbynriew jong kiwei, shawei ki ai jait ha u kpa. Kumta ki wan hangne hapoh Meghalaya, ynda ki la dep ïa ka jingnang jingstad ka jong ki, ki wan ban pynhiar, ki wan ban pyni ïa kata ba ki sngewrem namar ba ki dei kiba ai jait kmie. Hynrei lada phi don ka jingkitkhlieh ban kitkhlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew, kumba phi dei u briew ba la nang la stad, phi la biang ka pule, phi la biang ka kyrdan ka baroh, kan jin la bha ïa phi ba phin wan da ka mynsiem ka jingjop na kano kano ka jingpule ka jong phi, ba phin long briew ba sarong, ba phin long briew ba pher na kiwei kiwei ki jaitbynriew baroh. Namar ba ngi ai jait ha ka kmie. Balei lada ngi don sha kata ka jaka pule, sha kata ka ri nongwei, ba ngi dei kiba ai jait kmie, balei ngin sngew poh, balei ngin sngew, balei tang ba kiwei ki kren beiñ ïa kata ngin sngew poh? Hynrei ngi dei ban long ki briew kiba skhem ka jingmut ka jingpyrkhat, kaba ngi dei ban sngewsarong, kaba ngi ai jait ha ka kmie, ngi mih na ka kpoh jong ka kmie, ngi buiñ ïa ka kmie. Ka dei ka lynti kaba ki mynbarim mynshuwa ki la ai jait ha kane ka kmie ka jong ngi, kaba kha kaba pun ïa ngi. Nuksa, u Tirot Sing, u Kiang Nangbah, ki riewshlur jong ka Bri u Hynñiewtrep, ki dei kiba ai jait kmie, kim dei kiba ai jait kpa. Ki don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri. Nga ong ïa phi, phi la nang, phi la stad, phi la biang ka kyrdan ka pule baroh, phi dei ban shim ka jingkitkhlieh ba phi dei u trai ri, ban sngewsarong ba nga dei u briew uba ai jait ha ka kmie. Ym ba phi la nang la stad ba phin bud tyneng ïa kata ka jinglong jong kiwei. Baroh na dong sha dong, ka riti ka synshar, ka culture ka jong ngi ka la duh namar ka dei tang na ka daw ba ngi bud tyneng ïa kiwei. Nalor sa kane, ka jingai jait ha u kpa, ngi dang bud tyneng shuh shuh ïa kane. Kata ka jinglong Khasi jong ngi kan sa duh, kan sa dam noh. U Mahatma Gandhi u mih na India, u leit pule sha ri Bilat. Ynda la biang ka jingnang jingstad, u wan sha ri India, u khlem wan ban ïalam ïa ki nong India ba kin bud, ba kin tyneng ïa kita ki nong British, ïa kita ki phareng. Hynrei u wan u synshar, u ai buit, u ai bor ïa ki nong India ba kin shim ka lynti ka lad ban ïakhih kylla ïa ka British, ïa ka sorkar Bilat. Te kumjuh hangne ka discussion jong ngi mynta ka long ba na ka liang ka jong nga, nga sngew ba ka jingai jait kmie ka long kaba pura bad nga da sngewsarong shisha ba nga pher na u jaitbynriew baroh. Nga pher na ki jaitbynriew baroh. Nga sngewsarong ba nga mih na i mei, nga buiñ ïa i mei, nga ïoh hi ïa ka jait jong i mei. Tang kine ki kyntien. Te ngam ïoh shibun ka jingïakren ha kane ka por namar ba na ka liang jong u Bah Nongsiej u la ong ba tang 5 minit. Nang don shibun ki ktien ba ngin ïa discuss, hynrei ba ka por ka lyngkot tang 5 minit. Te tang kata. Khublei shibun. Ngin sa ïakynduh pat.